Ka jing pensyai sepang ka jal jivan mission na ka DPMU JJM lengba ka office jong u superintending engineer PHE Riboy Circle. Ka ka long ka bakongsan ha ka jingim jong ibreu ka baman la kasngi bat ngimla ban im klem ka ha ka jingkiu jong ka jingbun breu bat ka jinghiar jong ki jingtre jingta ha ki babun kiliang ka jingdawa ya ka jingdon kam ya ka ka long ka babun. Habangi pai pat syakit long ki bala duna ka bakta ya ka jingyo bapura. Lengba ka jingwan jong gane ka skim jal jivan mission tang ban penyo ya ka kor haman laki tliwing Henry ban pensung thu kumno bangin sumar ya ki tlong bat ban tengkai ya ka Haka khatsan tarik ubrai nailar arhajar khat khandai u Prime Minister jongkari India u Narendra Modi ula penbenapat ba haka jingrakhe ya ka Independence Day. Haka jing a jingkren jong ula penbenapat ba lengba ka skim jal jivan mission haman laki thliwing haki nongkendong shwa u arhajar pusau kinyo ya ki umkor bam di ki babiang. Kajal jivan mission kathmu banwanra batsam ya ki kor bam di babiang sya ka wei pagawai ka longying haki than nongkendong haka jela Meghalaya shwa usnam arhajar pulai. Kajal jivan mission kadai ka skim kabala wan lengba ka sorkar kami kabala pentre kam bat kami da ka national jal jivan mission haka national level ka state water and sanitation mission lane ka SWSM haka state level ka district water and sanitation mission lane ka DWSM haka district level bat da ka village water and sanitation committee lane ka VWSC haka village level ban kami bat ban peniat da ka dor barsinong. Jing temu ban penyo ya ki kor bam di haman lagi tliwing haman lagi senong kendong ki pipe sam bam di ki basam haman lagi longying kin yarap ban penbha bat kentiu ban pensuk ya kor kom ka baman la kasngi ka yarap ru ban kentiu ya ka kot ka khya bat kayo ka kot ha ka lang salang ban betin lenti ha ka ba penne pensa ya kitiar ban penpoi ban sumar ya kitelong bat ban don ka jinglum pisa ba sisin sibnai na ka banta ban pej bat ban khme ya ka jingdon kam ha ka bai dei bat ka ka jingpen kubor ya ki breu ha ka bai dei bat ka bam di lengba ka jingpen tebet baper ka jingpen syai paj ba syapang ka bam di ka bakhoj bat ka jingi trelang jong ki nong yo benta. Ka jing sngodon kam ha ka jing yashim banta jong ki nong shong shnong bat ka mensim ka jing trelang ha baro arteli kiliang kham tam ha ka bai dei bat ka jing shim ya ka rai jong ka jing sam ya ka bam di da ka ne ka pensilur ya ki nong shong shnong ban shim ya ka jinggit kli bat ban tengkai ya ka kamram jong ka VWSC ban peniat bat pej ya ka jingyat bet yaj renti jong ka skim rengkat ka jing trelang bat ka office PHE banlum ya ka bai haman la ubnai na ki longying hapo ka sinong ka VWSC ka hab banjit ya we ubreu ban pha training kum plumber uban khmi bat ban pej ya ka jingdon kam hapo ka sinong ka VWSC ka hab ban pha ru ya sangut kilong kmi na ka sinong ban ai training halor ka field testing kits lanek FTK na ka banta ka water quality monitoring and surveillance lanek WQMS bakila ban test ya ka hapo ka sinong bat ban pentikna bakalong ka basangan bandi ka jing yasim banta bat ka jing yasno khtilang jong ki nong shong shnong bat ka sarkar jilla kanlong kelanti ban pun urlong ya ki jing thmu jong ka skim JJM ka jing thmu jong ka JJM kam de tang ban shu ai henry ka pli lat ya ki nong shong shnong ban long trai bat ban kit kam ban ya trilang bat ban ya tli ha ka jing sam hap deng ki shnong baper to ngin yasno khtilang ban wanra ya ka jing kla